Kaburam bat ke jingero show blay bade hok ban yo e kabaro. Pangai ko blay pi ni step ru ba filala e ko jashkol biang ye ke tien ke jong blay. Pangai skam ba blay yo bat ku pi lumba ke ni jis lo ko balengkot ka bungi khot ke Jingphuson. Te hagni ke skiru ni puli na ke tien ke jong blay. Ba ke tien ke jong blay ke bangi puli ke por lo na shitish ke no rom ke no ko katway ke khot ke lai pun rio. Kentien ke bong nabanau badau bersyau long ki baro hau batulong ke buram syaki bom jukut. Amen. Hashwa jog ni girkot. Kentien ke balat ho girkot ke balai pulai kong. Ke jing jeliu ba ke jing kan race ba ke jing start but ke jing tip ublay. Kat no ba kita ke jing kut bisar jungu kilong ki bom la yet show. Kita ki lenti jungu ki bam la boat show. Hang ni ka Bible ka kren chupang ka jing krao ka jong blay. Kat nu ka long ka jing jaleo. Ka jing kan race pa ka jing start ka jong blay. Hag ni ka sigi kan ma ba blay. Ulong ba krao ba ramdan tali ban batay. Ya ka jing krao ba ka jing start ka jong. Hoy ni mla ba ni iyo blay. Re ka Bible ka yithu ingi chupang blay. Ubangi mane, ublay ubangi duai, baru ublay ubangi ngai. Hagri singi ko apfinte bo ublay, ubathawe fi upelong yepi, do ublay ubakrao, ublay ubastad, ublay ubadon bor. Na lor jungu amdan shu, but hadin jungu amdan shu. Aktin ka jong ublay ko ang, namaru ay ublatib ka jingmot utray. Kabakran sipang ki jingmot ki bamayan, ki jingtupu ki bamayan, ki bagan ni ka jabiyang breo ponsin kanum laban kot. Ni syakri ya kumuni ublay. But ka Bible ko ang nau lalong ki baro. Kema ublay lapelong ki baro. Ublay long utelong jong ki mabha baro. Badau lapelong ki baro. Kamdan syu kata kajing sarong hangi lagi skotho ye ganyan. Jingam ka jingi ka day ka bobleu ai. Ka jingla ka jingi ka day ka bobleu penla. Ka jingkar khu ka bangi yo ka day ka jing ai. Ka jing lebha ka jong blay. Ka jing penem ka bangi yo ru ka day ka jing snai ka jong blay. Baro ka wan dau. Badau ki baro ki wanja ha ka jingam ka jingi. Bat ka tien ka jong blay kong. Hadien ka di ka kentien nau dau kawanru syau. Bukan sepang kajing temu baro ki bobleu penlong kalau nak tak keburam ke jong blay. Baro kalong syagat hong pan ai buram yo blay. Angit skam ba hari kesiu benta. Aku afintep bakum ki khon ke jong blay. Kum kita ki bangen. Kalau ngab skot nat ini bangen syania hauni ublay uba kajingmot ke jongi kanum la ban syempang. Namar kajing krau palat ka jong. Kajing start kajing kenam la ban kot. Teden te daw kaktin ka jong lagi kai ni bangin nang ban shu shania ho. Shania ho trad la ka donut baro. Tungai ho trad la ka donut baro. Par shania la ka jong kajing syempang. Bible ka hikai ki kumta namar ba. Ban shania ho trad, ban ngai ho trad. Kalau galinti ba ya ublay pun pendap ya kajing temu ha kajing yung kajing ya. Tengah skam bahagi isi yung minta. Abang Jingphuson ni kajing krau kajong blay. Abang kaktiin kajong blay kong. Akat no kalong ka jeliu. Kajing kan rex pa. Kajing start pa kajing tepu blay. Atau abang kini kaktiin kajong blay kan penuh ni. Ya kabangin skos skam ha kajing start kajong blay. Lesi pilon jing keli hala kajong kajing yang. Balay nga ngaya lenti na kani. Balay ublay usai nga bangan. Ya, nakum kini galanti ke bangai kendu ke jinge bat ke jinge. Lesi hapring ke jinge ke jinge ni artiten ya ke jing bah ke jong blay. Ndai kan ma bo blay udan ni ke jing mat ba. Teng teng galanti ban boy syakata ke ba ke blay lo kemi lanti na ke benta jinge. Blay lo pun kre na ke benta jinge. Ta galanti ke dai ke jing tenjo ke riklau. But ilom berkitam ki bangi ha banya lanti. Teden tak daw ni kasi minta. Tu ngi lek man
ha ke jing krao ke jong play tu kan ai ngoi ke jing krao ke jong play wat no martin play bagi syakri ulong play wa krao ya wa krao hado kata-kata bagai scam kat bagi nang ngek ke jing krao ke jong play kani kan ai boring bagi nya syapran ha ke jing Panginum syapting, inum kan radin, panginum ailat ru yositan, paun pen snew ya kejingim kejungi, pen thot ru ya plan kejung play, ha kejingim kejungi. Itu play kejing sok norun kat berpi, pan nga barolan, ha kejing singi baro kawai. Ruanum klet, bleu iya jepi, kum ba filam. Amen.